India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ban ong ka jingduh jingshaniah, ka jingïadei ka long kumne. Ka jingïadei jong ki paidbah bad ki nongïalam ka long thik kum ka jingïadei shilok kan. Shilok te phi lah ban ïadom teng teng. Hynrei ha kaba khatduh phi hap ban ïakren biang em, phi hap ban ïasngewthuh jingmut biang, phi hap ban ïapyrshang ban ïasngewthuh iwei iwei. Te wat la phi teng teng shu buh lada phi la ïoh lok mo. Nga te ngam pat ïoh lok tang ba nga shu ong ïa phi, lada phi la ïoh lok, lada phi ïadom bad ka lok mynta phim ïakren shi bnai ruh, khatduh phi hap ïa te ban ïakren. Lada phim shaniah ruh phi hap ïa te ban shaniah. Namar ym dei shu te tang kata ka jingïadei jong phi bad ka lok jong phi, hynrei ka shong ruh ïa ka jingïadei jong phi bad ki khun jong phi. Te ngi teng teng ngi lah ba ngin ym shaniah shuh ïa kane ka sorkar mo. Hynrei tang ba lada ngi peit pat ïa ka lawei ïa ka pateng ka bynriew kan, ym dei ka jingïadei jong ngi bad ka sorkar kam long personal. Hynrei ka jingïadei jong ngi bad ka sorkar ka long ba ngin tei kan ïa ka jaitbynriew. Te ngi kwah ban ïatreilang bad ka sorkar, ngi kwah ban pynbha ïa kiei kiei. Tang ba lada ka sorkar kam lah, kam kwah, te ngi ruh ngi long kiba mynthi, ngi long kum katu ka lok kaba ap beit ïa u lok haduh ba un da wan ïing. Lada u wan ïing 1 baje, 2 baje mynmiet ruh ka ap beit. Ngi ruh ngi long kum kata ka lok kaba ap ïa u Myntri Rangbah ba un ai ïa ngi kata ka order haduh ba ngin da ïoh. Katba ngim pat ïoh, ngin shong sah hangne, ngin thiah hangne bad ngin ap kumba ap kata ka lok ïa u lok ba un wan phai ïing. Kata ka jingsngew balei ba ka sorkar kan sngap ïa ka jingdawa jong ngi, ngi la don naduh mynno kan, namar ba haba ngi ïakren khamtam lei haba ngi ïakren bad u Myntri Rangbah duh jong ka jylla u Sir Conrad K Sangma. U long ba sngewthuh, da ngi ïakren ruh kham suk kham shai, u long briew ba shai, ban kren phareng ruh u tbit bha, te ngi ruh ngi biang hi. Te ka long kaba shai kata ka jingïakren. U long ruh u briew uba meng, bym hangamei. Te ka long kaba suk ïa ngi ba ngin kham shaniah ïa u. Tang ba long kata ka jingshaniah jong ngi suki pa suki ka la sdang duh namar ba ngim ïoh shuh kein ïa kata ka jingdawa, long ban ong ban shu ïakren, shu ïakren te kam ïahap namar ma ki ruh ki la dei kita ki officer kiba la shah pyntbit ha ki nonghikai hi ba kin shong te. Te nga tharai Conrad Sangma un ym nang ban kren phareng kumba u nang lada ym dei na ka daw jong ki nonghikai. Te kumta ka shong nia bha ïa u, ïa kiwei kiwei ki minister ruh ba kin sngewthuh ba ki shong ha katu ka shuki dei na ka daw jong ki nonghikai. Hooid, ka education department mo, ki bun kiba ong ba ka education department kam pynmih pisa ei, kata ka dei. Hynrei ka education department pat ka pynmih ïa ki riewkhraw. Khlem ka education department un don seh uta u Conrad Sangma, ym don. Khlem ka education department hooid kam pynmih ïa ka pisa te, hynrei ka pynmih ïa ki briew kiba lah ban shna ïa ka pisa, ki briew kiba lah ban shna ïa ka lawei, ki briew kiba lah ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad ki briew kiba lah ban ai ïa kata ka jingïada kaba pura ïa ki trai ri trai muluk, bad kiba lah ban ai jingïada ïa kiba ïeit ba thoiñ. Khlem ka education kine baroh kin ym urlong, bad khlem ka education ngi kata lada kam wan ka education ngi kata ngin im ha khlaw. Bad ngim tip hi ruh ba lashai ngin dang im ne ngin ym im, namar ba haba ngi im ha khlaw u lah ban wan u mrad khlaw, u lah ban bam noh ïa ngi ha kano kano ka por. Ki ong mynta ba